Kasang Hinyotap National Youth Movement West Castle District apok kajian juk pesan ubah tanah staleng koi rengkat kajian kinong elam juk kasang ajamna yang tiba rengkat u soda juk kadik kesnong kira banjurup ya kasurok baya kajik ia jengki pat ba namar kajing bomdon kajing kieng banlik ya kajik kesnong kabajang ai tong kemba frakelig minta na po nong stoin kini kajing bomdon kajing kieng ya kabel sibuk do ding teli ban niat na silang kalau bu jeng ia sibut ia ya ki pat ba bat kam tap ia ke poliur kabasle kini kawa kipat ba kemla ban kam la siliang kumtan ka liang jo kaseng kila rai ban ya kendu yo DC jo West Castle District ujor ya kini kajik ia jo kini kipat ba ban ka liang jo DC ka West Castle District ru ula keluar ban simkhia ya kini kajik ia jo kipat ba jo kini snong hamba kini ngelam jo kini kaseng kila libut ujor sha u amtang ba amdan jiking kini ka snong ru bakam tam ya ka surok kalong ka bajat ka balapai bat kalong ka basistam ya ki kali ki bekenya ban poi sekatai ka snong kumtan ka liang kaseng kila kentu UDC macam kia halu kena kejik joki pat ba. Ni kapor ngilapek ba wat kasurok ru kamdon kasurok ka babiang. Tengi kirpat hak juga kapor ya nakaliang joki bahalor ba kin so ba ban pejlam nadu ya kene ka jingking khamtam baki kinamdon kano kajing sakut hakapor khamtam hakabaki jolese haki por baki kit ya kinong pang nong sitom nakani ka sinong te laradai hakapor liur kumno kin laisyu ban kam ene ka namar ka ka dei ka ba ka he ya ka bangil apej mentaru ngi itu bakalong ka bajenjar ba laraka dei hakapor liur te ikirpat iki bor bahalor ba kin sobha ban phai khamar lem ya kasnong tiba ban pej lem ya ka jingking bat kham tam ya surok ro kumju hakaba ka surok ro kam samladon kata ka surok ka babiang tele rajia kino ki jingpang ki jing sitom kham tam ki ba sendet ngila ban ong hakapor liur kin le kumno ki paj ba nong senong te ngi kum kaseng hibor ko we ngibu ka jingkerpat ba sngoba banadu mentakas ngi kinlong ki ba pej lem ya kasnong tiba hi bor ko we besibon